Kawan bangun beriman Yudrai yudai jongan Tuaikan mokat kum kamon jongi Atrai alot jongan Kamon jongi kamon jongan long Ladame montoy kan long Tekas ngawan banap Kasur bakon yang Haki memberi Kuleng percayalah Yaka aku berbabang Usai ku perintah Ngadon nami Ngabloi bande Kamun jomi Haka katang pa bado kon bado men sem bakod amen kajing e jong trai jong e Jesus Christ bad gajing e jong oblay lambat gajing e selok jong men sem bakod kindan rangkat bad pi baro kohan men kopara sachisen hakan klemat token ngin pediang yalade ngin kubur yalade bang yalong kinong pop Namar ngitep lang ba ki pop ki jungi ngi buj nga yalade na oblay ban lang ba ki pop ki bang yalale ngi khanglat ya kita ki jing ya ki jing e ki jung blay ya ki jing snay ki jung blay bakanawan hiar ha ki jung em ki jungi lang ba ki pop ki bang yale ngi penduno ya kita ki jing e ki jing kurku ke ba ngi hing dan kam ha ki jung em ki jungi te kumta ha kan klamat lang ba ka jing pediang jungi bang ilong kinong pop Lang ba ka jing ong ka jungi bangi long sha ki breu ki ba la phet jungai no blai lang ba ki jing duna ki jungi ba ka ju ko por token ngin ong hot try ko try to ma pa ki pop ki jungi to ma pa ki jing duna ki jungi balang ba ka jing pan map ki jungi na ka pan ta ki na ki pop ki bangi le akmat oblai try kan rat u try jungi un map ki u try un weng ya ki na ki pop ki jungi but unang pandap unang thesai kita gijing e gijing kurko ke bangi dan kam ha gijing em gijingi kam tame ha kana ka step habang iwan banterwa ya kana ka mas ke bekhoj habang iwan banterwa gijing duai gijingi ha kama du blai ha ka duan ga jung blai to ken ngin pen khoj ngin pen suba ya lade te kumta ha kana klamat ko han men ko para lengba ka jing kloi ka junga ka jung phi ban priang bangilong ki bro ki batlot bangilong ki bro ki baduna Bangla laptop ngien pai su da ka jung duai ka jungi nga pla how blay badan bor baro badia pi ko han men ko para bangala laptop shibun e da ki jung prokhat da ki tin da ki kam da ki jung leklet da ki jung le pala junga da ki jung le pala junga da ki jung le pala bakrawe junga namar kata ngakapa dia kamaria bukhoj Kabai sa katay soti ya kengel berkir khoj badia pi ko han men ko para banduai na kabanta junga how try oblay jungi oblay badan bor baro unis ne yangi madalama pi ki pop jungi un yalam yangi sha kaching em bam chukot amen to isanay ko try to Sanay, go try, to Sanay. Go Christo Isanay, go Chris, to Isanay, go try to Isanay.
Go try to his Go try to his Tongin ya duai hakanai kamas bekhoj ngi duai kerpang nagbenta I kraubok rongren badan hapreng gejing pang gejing sitam ngi duai bablei trai kanrat unai I gejing koi gejing khia ke bapura kham kloi ngi duai na kebenta jong I dhin lengdo nong light rangkat bar ki khon ki khti ki jongki ni ai boblei track and rad on ai ki gajing koi gajing khia gajing ngeu gajing sok hapo kaing kasem gajung ki ngi duai na banta I bandari sabat kharkongor nak banta gajing koi gajung ngi duai ro nak banta gajing jathat jong kamensem jong I Dennis Shella Romel Mauri dan Kupar kharkongor ai boblei track and rad on ai ki kajung jathai bom jukot hakahima gajung ngi duai nak bentai queen light solang piau badan apreng gajung pang gajung stam balang ba gajung duai gajung in yo gajung koi gajung khia ka bapura kumjuro ngi duai kerpang nak bentai one box sopho menta gasngi gidang pan kraila de ban syam ya ka sakramen jong gajung kentu kurem hakaburam nak benta la shai kasngi gajung ngi duai boblei track and rad nang kurku kurdo ya one box sopha bat kumjuru nak benta kaing kasam ke batmai ke jungi kam tam ba kila ban seng ya kaing kasam kat kom kata ka sign dur ke jung blai ngi duai ro nak benta I I bahing kasam jong I one bok ba makiru ke nang yo ke jung ke jung kurku lang ba ka jung jong I khon jung kat bai dang pan krek nak benta kasngi krau ban shim ya ka sakramen jung kentu kurem la shai kasngi ha ka buram ko blei ko jing klein jong ki ro khoj baro meu ba lasnyo bha ban khot ya ki martir upol mi ki ba khoj bat ki parlok jong sha ka jing leng ba ka ding phna to angi karpat bada ka jing ya sai lem jong ki ngin la ban bat da ka jing slor wat hadu ka jing yap ya ka jing ngai ka bangi phla daw trai jing yu jesu christ khon jong me ubi mat basan sha rengkat bat me ha ga jing yalong ka wei jong men sim ba khoj ublei chunam la chunam amen ka jing pule na kitab baningkong jong sim kalnong ka bapra di khod arpulai arpunya hadulai po hakto kisni Solomon ulayang hakmat keduan utrai haba udon lang upat Israel baro berulah piare la kikti syabnen bat ulaong atrai ublai ki Israel omdon blai ubakum mame habneng shalor lane hakndau syapo wayate jutang bat uba pentau ji isnei hakis syakri jongme kibaya hakmat jongme dakar mut jongki baro Ndre hato ublai unsyong da sisya hakapercay hakmi kabneng bat kabneng basakli tam kimla ban kentu peme karno lele sahakane kayin kaba ngalatay lajar kata topai syakjing duai usyakri jongme bat syakjing kerpat jongu atrai koblai jonga da kaba syakor ya kajing kaang bat ya kajing duai kaba usyakri jongme uduai hakmat jongme menta kasngi baki khmat jongme kindu pek bat mit bat sngi ya kane kayin kajaka ya kaba mela ong kakerteng jonga kandon hangta bat mendup syakor ya kajing duai ba usyakri jongme uturwa syakane kajaka batos ngap ya kajing kerpat usyakri jongme bat jong kipat Israel jongme haba ki duai
syakane kejaka. Da shisha to snow habnen kejaka syong jongme haba mia snow to map. Kaktin jong try. Utrai dan rengkat bat pi kai jing pula na gospel bakut kat kom o Markus ka Abraham hame ko try hakata ka por haba ki Farisi bat katto kane ki start ain ki lawan na Jerusalem ki layalang sodong Jesu ki layo I badan na ki sunran jung u ki bayabam jinbam da ki kti bom khoj kata kamud klam that naba ki Farisi bat baro ki ju kim ju bam klem da that yala ki kti ki da bats kem ya kadustor ki longshwa haba ki wan na euro lemda ki sum shwa kim bam bat don shibon ki wepat ki dustor ba ki bat kum ka basaj ya ka khuri ki keu ki khuri tama kumta ki Farisi bat ki start an ki lakali yu Malaysia ki sanran jungmi kim le kat kum ka dustor jong ki longshwa henry ki bam da kakti bom khoj te ula jawab yaki u Isaya ula yatulpa ya kabade shapang jongpi ki rewarsap kumba la tho ki negi breu ki burom yanga da ki ramyang sentur jongki kadano jongki pat jungai nanga ki mane leno e yanga dak bahikai kum ka anblay ya ki adong jong ki breu pino ya ko kum blay bat phibat triang ya ka dostor ki breu badulong haki pidon ka buj basian ban yaj laj ya ko hukum blay khnang ban penne ya ka dostor jong phi na ba Moses ulong to buram yukpa bad la kakmi bajar bakran persha ya laukpa bad la kakmi udai pan sayap henry pipat piong lada ubrewong yaukpa ne kakmi
Kai ka ba pidei ban yo nanga kalong ka korban kata kamut latrwa hauble te pin sha shu ya u ban le ai na ka ban tau pa ne kakmi jung u bad da kum ne pipen leno ai ya ka tin uble na ka ban ta ka dustur jong pi ka ba phi hikai pateng bat phi le bon ki ai ki ba kum kine ka gospel try Kohan men ko para ha u try Jesus Christ mentagas ngi ka gospel ka hikay yang ayapi bat kum jiro u Jesu u kdeu yang ayapi ya ka way ka jinglong ka bamanga mapi ngi im ka jinglong ka bamanga mapi iwe pa iwe ngis ngaw tanat banle ban ngi labanong ka ne ka jinglong ka ba Jesu kren mentagas ngi lang ba ka gospel siteng ka jing im jungi siteng hakaway kasngi siteng kaway kasngi ngi penlait por ha kana ka jinglong kata kadai ba ngi bishar ya ka jing im ka jingle jong ki way ka ba ngi i tang nabar ngilong ki brek bas tenat ban penlait por yala de marway bat kumjuro habangi kendo bat ki parlo ke jingi habangi shonglang bat ki way ngi penlait por ban ya kren ban ya khana shapang jong ki way ka ka bang i nabar ka bangim la ban ya i na po ngem danyo kor ya ki hanre ka bang i nabar ya kata ngi pet ngi khme ya kata ngi ya kren ngi khana ya kata ngi penram ya ki te hagane kasngi u Jesu u hikay nga ya phi shapang kane kumbang yo sngew kumbang hakatin pareng mo tin pareng ki ong ba don't judge the book by its cover mo wat page ya ka kot tang na ka jing sop jong ka banabar habang i page ya ka jing sop jong ka kot nabar kalong ka berben kalong ka bai phoi peng ka balong ka bai tenat ngi page kat kum kata ka kot ngi ipat kiwe ki kot walada ka cover jong ka walada ka jing sop jong ka kamlong ka basno tenat kamlong ka bai phoi peng hanrai habangi pej hapo jongka habangi pule yaki ki jingtho ki hapo jongka ki long ki basngo tanat adu kata de mata kadau don kana ki jing ong mo wat pej wat khmi bad wat bishar ya ka kot katkom ka jing sop ka jongka te ha ka jing em ka junga jung phiro kane ka dei ka bau Jesu hikai kane ka dei ka ba ka gospel mata kasngi ka hikai yang ayapi bangim dei ban pej ya ki breu bangim dei ban bishar ya ki we pat ki breu kat kum ka jing yo i ka junga ka jong phi ya ka jing em jong ki panabar namar ngem tip ya ka ka ba u breu u don hapo ka donot ka jung u ngem tip ya ka ba u don ka jing sngew ha ki jing mot ka jing parkhat ka jung u ngem tip ya ka ba u le na do ka donot ka jung u kat kum ka jing i ka junga ka jong phi yo le se u breu u im ka jing em ka ba malu mala ngi yo i bau breu im ka jing em ka ba ngi ngim la ban pediang ha ka im lang ka salang ni hapo ka ing ka sam hanrei yo la se udon ka donot ka ba ha ka jing em ka jungu yo le se u le ki kam ki ba ha ka por ba manga ma phingim la ban yo i yo le se u la im ka jing u da ka jing ruble ngim la ban te bia kata den mata ka dau u Jesu hikai yang ayapi pangim dei balong kum kene ki farisi ki ba hikai ban bishari kawai kat kum ka jing yu i jong ki nabar sa kawai pat ka jing ong ka ba mangi ngitib ha ya kanemo focus on your heart then what you do will be good mo habangi pej ngi khmi yala ka jong ka jing em habangi em ya ka jing em ka jing em baloi loi junga ka jong phi kham tame ka jing em baru blai junga ba jong phi ka jing duai ka junga ka jong phi kajing perkhat ka junga ka jungpi hakar kom ka babha kato kajing duai ka junga ka jungpi kato kajing puli junga ka jungpi ya khtin ka jungblai kato kajing budhok junga ka jungpi ya ki hikum jung ka balang ya ki hikum ki jungblai baro larangi ngibu ya ki hakadanot ka jungi larangi bu ya ki hakiding jumut ka jing perkhat ka jungi te
klempep ke ke bangile kan sami ke babha kan sisha ka dei ka ba ujisu hika yang apa depi hanrei ko hanmen ko para bonsen ngipat ngile komno ngile kombau jisu long komo amane ngi pet ya kajung em jong ki wei ka banabar hoj kajung em ka bahabar junga kajung pi kalong ka bakongsan ngimla ban klet ya kata ngimla ban klet ya kata kalong ka bakongsan kajung em kajung bar kajung pi ka bahabar ngiha ban pen i bangalong ubabha bangalong ubaroblay bangalong ubajimnut habar hanrei ka ba epat kajung long ba arsap junga ba jungpi kapan rem yang apa depi kajing long ka ba arsap ka ba ngi im jungi habar kapan rem yang apa depi kane kedai ka ba ujisu musnutanat kumbale ki farisi ki le kamno ki im kajing ki tang ban pani yakiwe ki im kajing ki tang ban pan ro yakiwe tang pan yo jing ro na kiwe Henry hakadanot ka jungki kim sem labut ya ka ke baki yo jeng hikai na ka jeng tho bakhoj kim sem labut ya kita ki hukum kiba kaniam ka jungki karokom ka jungki ki hikai tang ban penne ya karti ka dustur ka jungki ki hikai ya kiwe ki le arsap Henry hakadanot ka jungki ha ka jeng em ba po jungki ka sa jengai bak labak dai mata ka daw ko hanmen ko para hakana ka sngi ngi haban puson bahaya la ka jong ka jing em nukong na sab yo lesi ngi long kum kana ki farisi ngi bishar ya kiwe kat kum ka jing em bang yo i ka bahabar em om dai kum ta jisu wam yang ai pi kam dai ka babha bangin bishar ya kiwe kam dai ka babha bangin pej ngin khmi tang ya ka jing em ka bahabar ka jung ki han re ngi habru bas nuthu ya ka jing em bahapo donut kajung em ka badan hakaman sim jong u ne ka to ka breu kanai ka dai ka matpusan ka banang kong ka ba ujisu khot lang ba gospel ka ba arpat ka ka bangadan hakadanot ka junga ka ka badan hapo ka junga kalong ka ba kongsan yanga bangan laban em kajung em ka babha klem ka badan hapo ka danot darlele ngam laban em kajung em ka babha bat kato kajung em jung atang ka banabar kawan ra jing penrem yang badia pi dan mata kedau ko hanmen ko para hakane kesngi token ngin persang kanla kadiai ban ino ya kene kejung em bar sap kejung pi ban ino ya kene kejung sniu kejung pi bangi pek ngi kme ngi bishar ya kiwe katkum kejung yo i kejung pi ya kejung em bahabar kejung ki kamta me ngi duai ban ngi kerpado trai ba mangama pi ngila badan kata kejung buram ya ketin ke jung blai ya hikum ke jung blai ya ke jung hikai ke bangila yo khanang ba ngila ban im ya ke jung em ke bahabar ke jungi katkum kana ke jung hikai ke bangila yo khanang bagen yo ya ke jung ke jung kerku ke jung blai and you ro yo Jesus Christ trong nhân yang nhân pla la ka jong ke jingai nga ngai hau blai pa badan bor baro onong tau ka beneng bat ka khendeu bad hau Jesus Christ kun ba mare jungu utrai jungi ya balapun namen sem bakhoj ya balakana kamaria thai sati ya ba salabein hopo pintius pilatus lasanar pnayu laya balateb yu layar shibayap ha kasngi kabalay ulam ipat ni kibayap ulakiu sabneng usang sakaman ublay pa badan bor baro nang tawan padun bishar kibayim bet kibayap nangay haw man sim bakhoj ha kabalang kathalek bakhoj ha gajing salok kirkhoj ha gajing map ekipok ha gajing mipat kado pad ha gajing em bom jukut amen. Sabar abdo dak chong ka jing yang nyana ikti chong pi nak benta boro berkateng chungu ka jing mentoi ni balang bakho chungu baro ko wei
ko kan rat ko kpa bukhut ko blai badan bor bad bom chukut namar lai nam ya me haba ya ro ya kirukoi jong me bad ke jing sha shutom jong ki kapan pau ya ke jing phalla ka bor jong me ka jing isne jong me ai jing shirham ya ke jing e jong ki me ai jing klan ya ke jing sha shutom jong ki bad me ai jing job ha ke jing ele jong ki leng bao trai jong i u Jesus Christ namar kata baro ke jing tau ki baha beneng bad ki baha ke kendeu ki ruai ke jing ruai ro bad hamai ya ke jing ro ya me bad mangi rengkat bad baro ki kan hon jong ki angel ngi pertajam bad ngi penbena klem sange Ubakut utrai ublai kipai meneng pertai sawada kaburam chong me Usana Usana Torah ublai shajrong Usana ublai junam En yaro yubawan harga kerteng utrai neng pertei sawada kaburam chong me Usana Usana Torah yublai shajrong Usana yublai junam Dasisha melong bukhoj katrai kathame jong ka jing khoj baro Namar kata ngikerpat yami topan khoj pan kantang ya kine ka jing terwa jongi dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula pryang ya ka jing sha shutom ula shim yokpu badagbai ngu yame ula kedia yu badagai hala gesenran u to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kebenta jongpi Hakaju korkon endalalaya bam ula shim yakukuri badakbai ngu biang yame ulai hala gesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang bathamai batbom jekut ya keba enpenme na kebenta jongpi bana kebenta kibabun na kebenta kajengmap akipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong kajenged bangi bam yu ne ukpu bangi dinakane kakuri ngipen benar kajinyap jong me kodrai tada du menuan namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jong u ngi terwa hame kodrai yukpu jong kajing em badia kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar malanyew yang ngi babet ban yang khma jong me bad ban sakri me da ka bas ngeret ngi kerpat me bangi ki bayo banta hakamet bat kasnamo kres ngi long ki ba lapanya tele ka we daw man sem bakhoj tokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasatala ka perthei ba to panjanaya ka ha ga jing e rangkat ba Francis ukpa bakhoj jingi ul bad marwen yu bishop jingi ka kan hon ki bishop bad baro kelengdo token maulem ruya ki hanmen ki parashin rang bat kenthe ki balayathia da ka bakarmen ha ga jing me pat bad ya baro ki balakhlad no ha ga jing isne jong me
to priang yaki sya ka jing shai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi karpat me barangkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong blai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirkhoj ki balapen sing bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ga jing bom jukut bat bengin yara bat pandan burom me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kalong hame bleu pa badan bor ha gijing yalong ka wei jong men sem bakhoj baro ka barom bar gijing ro junom la junom amen. Kumlah hukum yang i daw nong panem bat kumbal hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko pa jungi kima jume kalong kamon jume hak kendal kumba haknen ai ngi mata ke jungdam jungi ka bahala kesni patama ngi keren kan jungi kumba ngi rogi ma bi ke bales ne yangi adwadi alam ngi sha ke jing pansoi an re ta panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi karpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jung me to a jing sok jing sanya kisngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isnei jume ngin laj barabor na kapop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ke jing kermen bakhoj bat ke jing wat pat jong nong panem jungi u Jesu Christ. Kodra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jong ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya ke jing jong kabalang jong me bada ka jing sbon jong me ta ya ka ya jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum kamon jong me mame bi mat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bat pi to ngin ya terwa ya ka jing suk iwei ha iwei pat jing suk bat pi. Lang kamat pasnam jumlah utara Yesus Kristus kamu lagi jengkem memjukat yang yaka utara Yesus Kristus ada kejadian yang kamat pasnam kejadian karena mantra kejadian besar kejadian ram yang ah hendrai lang pak kejadian Yesus ne jumlah itu ada kejadian sem ani kejadian kau kejadian lain hak mi kulang brod jong blai hak mi bakit no ekipop jong ke partai suk yangi ki bal shakhot shakane ke jeng khawai jong u kun lang brod ko kan rat ngan shong hop le man rung po ke yeng ke chunga an rai ong tan ke tin kaman sim chunga kan sakhia he kamat pat kasnam Kris kan ri pat kan ilam yangi sha ke jeng imbom jukat amen.
Kami atas nama Kristus. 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 Giêsu có lạy trong Ngài, Giêsu có lo cho Ngài, mẹ quan ban cho Ngài, namar me Isusha, usim cho Ngài, barukan raja Ngài. Namane Yamin, Vangait Yamin, Giêsu có lạy cho Ngài, Giêsu có lo cho Ngài, adoro kumeno, adoro kawan medon, ubreu pura, unom penim chongang, namane yamin, vangait yamin, Giêsu có lạy cho Ngài, Giêsu có lo cho Ngài, trong Ngài melon, trong Ngài melon, Sajnai nami ngawir, ngamane yami, vangait yami, Giêsu có lạy cho Ngài, Giêsu có lo cho Ngài. Trong ngin ya duai Koblei me balamon ba ngin yo benta hawe kupu badak awe ke kuri to ai henging kerpat bangin em ha kata kerukam ba enda lapelong yangi kawe hau kris ngin sei so da ke jingkmen na ke benta ke jingpen em jong ke perthei dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro un kerku ye pi ukpa badokun badop sem bakoit
Amen. Tolay suk. Eat barsakri yotray dagajing yang babha jong pi. Is ngambur yaw blay. Nakan bar South Park kata. South Park kata. Wai kamasya no yinle. Chapate ikrebale. Endavina yingule. Chapate ikrebale. Francis di Sebakul, Rumik Nengri, Akan petang lupa berput di Sebakul, dan ya roh Yesus Kristus.